Khublei ya ki paralok kiwei ke jong pdiang sobhai pi shisien chapo jong ni ka channel jongi lynba jong ni ka video ka bathamai ka ba ngawan ra hpim ta kasi bat ngap pdiang sobhai pi par khoi tha ka kerteng ka ba khlan bor bat ka ba don bor tam jong utrai bat unong ban im jongi u Jesus Christ bat kham tam nakam ta jong gitu ki batang wan hakasin ka banang thong ngap pdiang sobhai piro chapo jong ni ka channel jongi bat lada ka ni ka de ka sen ka banang kong ka jong pi wadam klat ban subscribe ya ka ni ka channel jongi hakani ke jinghikai jang mata kaski ni kan phang jong ki kambah jong Blei Hato ki kambah jong Blei kidang trei kam ni em haka jingim jongi hakani ke ski ke bagi mynta Hato vis ngau do jingkren haka jingim jompi Hato vis ngau ba omdon lat show yanga fide ban kan mau ba Blei ud yai don rengkat patpi kan mau ya ka jingkular jong Blei haka jingim ke jompi haba vis ngau ba baro ki jingkhang la khanglut bat pimla shu ban yoi shae ban lech shae ban phai haka jim jong phi ka jim ka don haka jingdom ka ba shur khai bha kan mau ba Blei un yai pen i phi ya ka lenti namar u ulong ka lenti un sa pen i phi ya ka lenti lynba jong ki kambah jong un sa pen i yangi ya ka lenti kane ka de ka jingkular ka jong un sa ayangi ya ka jingshai wat hapdeng jong kata ka jingdom kabaka ya ka jim ke jongi wat hapdeng jongi ta ka jing ka ba shirk hitam ka bangi kentu ha ka jim ke jongi Blei unsa peni ya ka lenti nakam ta jongi Blei ula peni ya ka lenti nakam ta jongi khon Israel ha ka duriau ka basau ha ka ba Blei ula penkat arliang ya ka duriau bat hapdeng jong ka ka bamla banlong ki khon Israel kila yat ha ka khandau ka ba terkhong wat hapdeng jong ka ta ka duriau kila yat napdeng jong ka ta ka lenti ka ba terkhong kaduriau lakan arliang barki khon Israel ki yat wat habdang jong ke jingdu ker jingkren Blei upen iyaki yaklenti fitip habang nyikren sipang jong kita ki kambah jong Blei don bon bha ki bru ki bomnge sho ya kata ka kambah jong Blei don ro napdan jongi ki ba la long ki kristan ki bom don sho ya kata ka jinget ki bom don sho ya kata ka jingsenia ha ka ni kambah ki jong Blei hagini ke sngi ke bang imenta shibun bha ki bangai kristan kim ngai sho ya kata ka kambah ki jong Blei ki ong ba ka kambah jong Blei kalong tang ha ka bible lani ha ki to ki sngi jong ka bible tang ha ki to ki sngi henry hagini ke sngi ke bang imenta kam long sho kumta ki don kum kata ka jingsngo ha po jong ka jimut ke jim berkat bat ka donot ka jong ki henry ka jingkeli nakam ta jongi baro kalong Hato ki kambah jong kidang yai trekam wat hakini kisngi jongi mentaru Hato udang long uta uba yaile ya kita ki kambah wat hakini kisngi ki bangi imenta Hato Blei udang trei ya ka nega kam lene nak bantaban le ya ki kambah haga jim ki jongi Hato ki matla kidang la ban yoi ki bompat juyo i menuru Hato kidang la ban imat pat sacisen Hato Blei udang la ni emban shim kendet ki jingbam bat pen bon ki bat ban besar ya ki hajar ki babon Hato ki bru ki la ni emban mat ya kita ki kambah ban yo ya ka jingben khia ha ka jim jengki wat hapdeng jong ka jingdo jingkermen bon ki ba ong ba omdon jingkermen shu henry kidang don ka jingkermen ha Blei Hato Blei udang wan ha ka jim jong ki bru ban kran ya ki bat halor ki jing thok badan ha ka ni ka kot ka ba kho jong Blei ngayo i tela ki jong ki khmar ki jonga ha ka jim ka jonga shephang ya ka jingben khia jong Blei ha ka jim jong kita ki khon ki jong ki ba ngai hau bat haka jim ke jongaro ngalamat dalade ya kata ka jingpeng khia ka bakrau jong Blei ngakwa ban ya thoi phi ba Blei udang yai trei ya ka ne ka kam ban pen khia ya ki bru Blei shemla no ya ka ne ka kam ban pen khia ya ki bru he still in the journey he still in this process of healing of performing the miracle ngakwa ban ya tho ya phi menta ka sngi ba hanga himarwe ngadon kata ka jingit da baro ka mensem bat ka jimut ka jonga ba Blei yaile ya ki kambah haka jingim ki jongi ki brio hakini ki stem ki ba lek ngala yo i shibun ba ki kambah ki ba Blei lele haka jingim jong ki bru ki bam don jingkren shu henry lynba jong ki kambah jong Blei kilala ban yo ya ka jingpen khia ngala yo i ba wat ki doktor kila kondem ba uni ubru umla shuban im namar ka jingpang kansar last stage ki doktor gila ong khile yalam no uya ushaying henry lynba jong ka jingit jong ki Blei ula pen khia
ki doktor kila om dan jingkren shu hendri Blei udang peni ya kalat kelenti pada Blei ule ya ki kambah man penkhia ya kita ki bru kiba ki doktor kila kentai ngiyo iba Blei pendap ya ki bru dak pisah ai ya ki ya ka kam ka jam wat hap leng jong ka jingkor do ka ba syur khiba dan ka long ying long sem ka bom don jingkren shu ka badat dak ram ha ka jim ki hendri ki shania ha Blei ai ki ya ka kam ka ba ki don kam kat kum ka jingla jong ki pada Blei pendap ya kata ka jingkwa ka jong ki ngayo iya ka ni kamba lalaki jong ki khamar ki jong ngayo iya ki kamba ba ulok ubam don jingkren shu uba im kerni haki jingdi taki post nam handrikal lok kadon kata ka jingshania bar haka bakado Blei ula penkhia ya uni ubru ula pelai do ya uni ubru na kata ka jingsha te merau jong kan ka jingdi ke bemunjat bat menta ula syakri ya Blei ngalayo kumno Blei pendap ya ka yeng ka sem da ka jingkren wat hap deng jong ka jingbom ka jingdo jingkren ka basyir khia ga jim ka jong shibun bha ki bru ki bom don jingkren shu Henry habaki duai sya Blei ukren pasio haka jim jengki ngaru shisien haki por haka jim jenga ki doktor kila ong yang aba kane ka jingpang men kit ya ka baro si jim kat ba medang im kane ka jingpang kan ne ha ka met ka jome ngalas ngau do jingkren haka ka por Henry habanga duai sya Blei ngayo sngew ya kata ka sur pasio lynba juga ketin jong Blei ong yang khon ka jinget ka jome kala penkhia ngan itu ipiba Blei udang yai trei ia kani ka kamban penkhia ya kibru ngakwa ya piro bapin tip ya kani kalong ka jinghisha ngakwa ya pi bapin nget namar bonsen ki bomla shu hakmat jong bru kilong kibala sudah hakmat jong Blei bon nangi nget ba Blei udang yai le iki kambah haka jingim jong kiwei Henry nyimdon ya kata ka jingit ba kane ka ju kan saja haka jingim jongi kanang ba pniyo mat ya ki kamba haka jingim jong pi to kentiu ya ka jingit ka jong pi nagani ka level to ra ka syakani ka level ka kamba ka de ka jong Blei ka jingko ngo ka de ka jonga ka jingko ngo ka de ka jong pi ka kamba ka de ka jong Blei ka jingko ngo ka de ka jonga ka ka ba pi de ban le kalong pan kentiu ya ka jingit ka jong pi uway na ki riu krau jong ni ka porthei riu ngit hau Blei uong ba phimla ban khemit lenti ya Blei ba un le ya ki kamba ki ba phalla ha ka jim jong pi lara phim tre ban le ya ki ba pi dei ban le ha ka jim ka jong pi kane kemut ba khnang ba phin yo ma ya ki kamba ya ki kam phalla jong Blei ha ka jim ka jong pi dei ban le ya ka ka ba Blei ula pha pi ba phin le bat kata kalong ban ko ngo yo pide ban shania hau Blei pide ban don ya ka jingkren scam hau pide ban pan pide ban kongo ya ka ba Blei ula batha pi ba phin le ba kata kolong ban le wat lada phim sngau tanat ban le ya kata ka ba Blei ula pha pi ba phin le wat la ka don kata ka surna po jong ka ben sem ke jong pi ka ba ong em kani ka bom la ban long don na pleng jong pi kiba kuwa ban yo ya ki kamba kiba phala kiba jia ha ka jim ke jong pi Henry ngan kren shai ba kata ka jingpan ke jong pi na Blei om don bala man pendap om don bala man pen orlong om don bala man pen orlong like no tang ka kamba ka jong Blei pi don kam ya ki kamba jong Jesus Christ ubalong unong le ya ki kamba bat namar ba pisngau artaten kita ki kamba kimla ban jia ha ka jim ke jong pi om don ki kiba Blei umla banle larangi pule na gospel jong Lukas kalau nang ka banengkong ka dekhot ka balai punyau ko ongkum ne amdan ka ka bomla bat Blei Matias kalau nang ka bakhat khandai ka dekhot ka ba arpun ru ko ongkum ne Jisu haba ukhmi ulo ong haki daki biru kata ka bomla Henry da Blei ki baro kilong kibala nangta ha ka chithi sha ga Ephesus ko nang ka balai ka dekhot ka ba arpho ko ongkum ne te ha uta ubala banle kham tam nalor baro ngipan lanengi perkhat kat kumba kabor kaba utrei hangi bon ki kamba ki bajia ha ka jim ke jongi ki balong ki jingni jong ki jingko ngo ki ba sngewbha ha ka jim ke jongi krim harang ko ongkom ni a miracle is a byproduct of our long term obedience in the same direction ngan ong biang sajisen yakni ki kintin bon ki kamba ki bajia ha ka jim ke jongi kilong kita ki jingmi jong kita ki jingko ngo ki ba kham slem jong a miracle is a
byproduct of our long-term obedience in the same direction. Kumta nga kanti ya phi ko ki khon jong Blei. Shim ya kane ka senjam bandon ya kata ka jingin. Sakawe lada Blei ula ban le ya ka kambah ha ka jim jong kiwei. Blei ula ban le ya ka kambah ha ka jim jong pi. Nang ta shu shu ka kten jong Blei ka ong ba Blei ha ba ule ya ki no gi kambah ha ka jim jong bru. Blei ule ya ka da ka jing thu nakamenta ka buram ka jong. Ban penjan ya ka jingim jong pi syau. But ha kata ka jingedei kaba kham jeliu but kata ka jingit kaba suthet ba kan mau ba om dan kanu ka kamba kaba Blei ule haga jim jong bertangkum tu henry haba Blei ule ya ka ule nakamenta ban pen kentiu ya kaburam ka jong uap ya kapor kaba debiang lada hipai naka testament kabarim ne naka testament kabathamai Blei ule ya ki kamba ban wandra ya kaburam ka jong bat ban pen scam ya ka jingit ka jong bat kita kibru ki ba yokmat ya kita ki kamba kane ka ba pidon kam ban tiba Blei un om penleno ya ka jingpang ka jongpi un om penleno ya kita ka jing ki ba pi kendu ha ka jim ka jongpi but un om penleno ya ki kamba ki jong ha ka jim ka jongpi sakawe om lele kat no slam kat no pila up ya kita ki kamba bakin jia ha ka jim jongpi ujisu shem laklet ya pi ujisu shem laklet ya kita ke jingkular ke ba ula ai ha ka jim ka jongi ha ka shithi sha ki nongrom ka nong ka ba phra ka khot ka ba alphulai ka kten jong Blei ka ongkum ni but Henry om tang kata Henry mangi hero ki ba don ya uso nengkong jong mensim wat mangi hike ngi ya ut sat ha hapo ladehi da ka ba akmi hir ya ka jing ting khon ka balong ka jing sius ba ya ka met ka jongi kani ka long ka jing sen shar jong utrai bar ki long ki ke ba bha yangi bangin sngewthuh kum ki bru kham tam lada fi don hab ding jong ka jing shitam lada don ki khon jo phi ki badan hab ding jong ka jing pang jing shitam lani kita ki ba ki ba thon jong phi ki don hab ding jong ka jing ka jing shitam ka ba shur khe ba but hakum kane ka banta ha ka jing jong phi pishu pek kai dala ki jong ki khmat jong phi ya kata ka shitam ka ba ki kendo but phim la ban le ro em but pishu kli yo Blei balai ken ki kamba kimla ban jia ha ka jing jonga lani balai ken ki kamba jong me kimla ban jia hang ne ngamla ban sngewthuh ya kane Henry kane ka wengan tip udon ya ka jing tip lem Blei jongi ulong Blei jong ka jing tip lem ulong Blei ubadap da ka jing ulong Blei ubabha but shem la klet ya ki ki eru ki ba ula kular ha ka jim ka jongi yai don rengkat bat pi parabor kumba udon rengkat bat kito ki ba mat ya ki kamba ha ka jim ka jongki kumba uyo sngau ya ki kumtaro sngap ya pi don nap dan jopi ki bala ap khmi ya kane ka kamba ha ka jim jongpi la kham slamba kan mau ya kani ba Blei jongi udang yaile ya kane kamba what ha kani kiski ki bangi imantaro he is still in the business of healing the people of doing the miracles ulong ubabat ya ka jingkular ka jong Isaiah ka no ka ba saupo ka da khot ka ba arpo pra ka ongkum ne mem shem la tip mem shem la yo sngo Blei bom jukut utrai unong thau ya kabakut kaperthei sngo luai lemne ju thai don jingyit ya ka jing shempang jong kten parang ka ongkum ni no one can understand the depth of his understanding pengklan ya ke batlot but aibor ya kita ki bamdon bor samla ula bantlot samla ula banthait samla ula ban kelon Henry uta ubashania but ubayaine hau try kita ki babo ya kata ka jingit ke jongki hau kita ki babo ya kata ka jingit ke jongki hakikti jongu uta ubala ban le ya ki kamba kin lap ya kata ka bor ka bathamai kin her shajrong kum upukni kin mare khamstet ban ya uchita umrat ubastet tam haka prothai bat kin yaj kin sngewthuh lane kin sngewluai lanoro kin yaj bat kin du borshu kane kamut ba lele ka ka jingkendo ka ba phikendo ha ka jim jompi jisu yailong unong pen khia jompi bat ha ka bakut ngan pen kut ya kane jinghikai jangam takaski da ka babu ya phi ya ka we ka jingkali lada phi kwa ban yo mat ya ki kamba ha ka jim ka jompi ka ba phiti ban le
ki paralok ki be jonga hashwa bangan pungkut ya kan ke video jongam takasi shisien nga kwa ban khot biang ip shapo jong kan ke training program jonga hakabanga ip ya ka jinghikai kumno ba phin long kita ki nongkren haka jaka pa lada fiton ya ki program haying mane lada fiton kita ke jingduai haying mane dan hakino gnu benta ka jmgp ki khot ip ban a ya ka jingkren henry teng teng na ka jing bomla jong pi kan tat no ya ka jing khot jong ki ka jing khot jong Blei pi kan tat no namar ka jing bomla jpi kum tanga khot hai pi shapo jong ne ka training program jonga ban join ban enroll la de nak menta ban long ki nongkren ki batibit haka jaka pa ngin second do pi ya ka bi pat ki video tat hadu ka kapor bye bye stay safe